Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U Bah Awhai Andrew Shullai, uba long kyrtong jong ka Trinamool Congress Committee na Jowai Constituency, u la ïoh jingkyrshan na u Symbud Myntri Rangbah barim ka jylla u Professor Roytre Christopher Laloo, uba dei ruh u MLA barim jong ka Jowai Constituency, hadien ba u la sdang ïa ka jingïalap election na ïing sah jong u kaba don ha Lion Mission Jowai ha ka 28 tarik Kyllalyngkot 2023. Ha kane ka sngi u Bah Awhai Andrew Shullai u la pdiang burom ïa u MDC jong ka Jowai North, u Bah Bright Star Chyrmang, uba la mih noh na ka party NPP, ha kaba la sakhi lang ruh da u CEM barim ka Jaintia Hills Autonomous District Council, u Bah Madonbai Rymbai, u MDC barim, u Bah Philemon Lyngdoh bad kiwei kiwei. Ni phaw sngi thik ni 28 sngi u January, katu 27 tarik poi ka sngi ngi thap. Kaba da tip ïa phi ka por da pyrshah da ngi, nga na liang nga da pyrshang bha. U lai kat shu ïing ïing pyrshang u sut kat shu ïung u ïing. Hynrei kat te da ym pu joh. Ym pu dep ym pu joh u jam mo dang bun bha ka dang sah. Te ne ka sngi buh ka jingkyrpad ïa phi. Kaba da angnud hi. Kaba da angnud hi ïa u ïoh ïa ka soh ïa ka jingjop ne ba. Nga ïaleh heini, ym soh ïaleh ne mynta ka ïoh nga kam. Ïaleh heini hynrei kwah. Ïa um hoi ka jingïeng ïa nga ne kynti. Wa ïeng ïa um hoi. Wa toh da ki bru ki spah u wan control ki u ïoh rot ki ïa ka hok, ïa ka hok kynti ka ïong i hapoh constituency ka ïong i. Wa sngewsih. Wa ym ju man ka Jowai constituency kamni man ka constituency business ka ym ju ong. First time ïa kani ka 2018. Bun i cha, bun i lok cha. Bakla ki jingpynbeit ki. Shisien shisien. Hynrei man ka constituency, man constituency business ko wa. Ki bru, man ka por election, wan ki phi, ong i kat em kam phi, kat em kam phi, ho kani na, man dep te i ki san snem. Nga bun nga skhem ma bun bha na phi, mynshem phi. U ma, hai por ong u, por ong u. Pynleit por u shisien shisien. Ïa u shem, ïa phi, ïa u ïoh phi pynap ïa i chon ïa phi. Nga leh ka juh, ka luti. Wa la poi ka thong ka jingjop. Katei ka luti wa pynleit ïa por ïong nga, wa shisien shisien, musiang mara sa jan no. Ïa u ïoh ïa shem kamni hi, ïa u ïoh i, u pynlut jingmut. Wa kamon u pynwad, pynthuh lad, thuh luti, ïa pynbha, ïa ka constituency hi u rok u hi leh, kam juh ïa ka chnong ka thaw, ïa ki yung ki sem ïong phi. Jingjop jong Ma Andrew. Ïoh ïoh ïa kata ka jing, ne mynta ka jingkam.